U Bah Heavingstone Kharpran, MLA jong ka Mawryngkneng, u la pynshai ba wat lada um ïoh lad satia ban leit bad ki nongïalam sha ki jingïalang kiba pher bapher kiba pynlong ha kylleng kylleng ki jaka jong ka Ri Khasi bad Jaiñtia, kam dei satia ba u don ka jingïapher jingmut bad ki nongïalam jong ka party. Hynrei ka daw kaba kongsan ka long ba u mihkhmat ïa ka constituency kaba heh bad kaba dang sahdien bha, kumta u pynlut ïa ka por ka jong u na ka bynta ban peit ïa ki paidbah ha la ka jong ka constituency. Ïa kajuh ka por la pynpaw ka jingsngewkmen ba u ïoh ban don lang ha ka seng Voice of the People Party hadien ba u la shongthait na ka kam sorkar. Da ka jingpyni bad ka jingïalam jong u Bah Ardent, u lah ban poi sha kane ka thong na ka bynta ban ai ka jingshakri kaba kham bha ïa ki paidbah jong ka Mawryngkneng bad kumjuh ruh jong ka jylla hi baroh kawei. Ïa kane u la pynpaw ha ka jingïalang ban pdiang burom ïa ki nongïalam na ki seng kiba pher bapher kiba la pynïasoh bad ka seng VPP kaba la long mynta ka sngi hapoh office jong ka seng hapoh Lad Nongkrem. Ïa ka program Scott, ïa ka Ardent Saimot, Eastern Rangbah jong ngi, ïa ka Bright, ïa ka Jikrim Mynta, ïa ka Mawlai, ïa ka Dilbat, ïa ka Shillong, ïa ka Chinten. Tang ki jong nongïalam jong party, jong Bah Dani, jong Bah Tony, te Bah Kras, Bah Lon, bad kiwei. Ai khublei kyrpang ki sha ki paidbah wan Shillong ba jngai. Ban ïa don kat kane ka sngi mynta. Te sa man shaphrang ngi sngewkwah ruh ban pynshai khyndiat namar ba ha ki bun program kiba party, ba jingïalam jong ki nongbah, ki leit kylleng kylleng ki Jaiñtia mo, ka state hi. Te ngam bun ngam ïoh ban leit. Te namar ka daw ba nga represent ïa kawei na ka constituency kaba heh bha. Te ki bun ha ki kam ki jam constituency, te kata ka daw nga bun ngam ïoh ban leit. Te wat sngewthuh bakla ban ong ba nga jah, ka don ka jingpher, ym don kata. Nga don kat bad president rangbah, kumjuh bad party. Te nga ai beit ka support, te jingduwai ruh. Te kata dei ka jingshai ka por mynta. Te ngan tharai ban kam ïa ban kren jrong namar dei briew bym da nang ban kren bad ïa ka por ruh shim kren kren kot. Te kata dei kaba ngan shu long jrong mynta. Te don hapdeng jong phi hangne ruh ïa ruh ïathuh khmat. Te kumno nga ïathuh khmat ïa phi kumno nga wan sha kane ka politik. Te jingshisha dei la shongthait na ka sorkar, ba shakri kumba lai first time tam ïa sorkar kylleng kylleng ki ri ki Jaiñtia. Te nga sngewtynnat ba kine ki development ban ïarap ïa ki briew ban ka roi ka par mo. Bad ki don ka mynsiem ban kyntiew ïa ki para shnong. Tang ba don ka jingmut jingpyrkhat jong nga por ba don ka sorkar. Te hadien ba nga la shongthait ngam don shuh ka dum ka ban neh. Te nga shu don ka jingthmu ban rung noh sha politics. Hynrei kata ngam nud ban shlur namar ba baroh baroh ki ong ban leit join politics donkam ki kyrdan. Te ngam shlur ïa ban ïa kata mo, leit sha shnong sha thaw te nga kynduh ïa ki briew te tai don pisa katno kumta beit ki leit. Te hadien nga la ïoh ka lad ban ïa sylok ïa i Bah Ardent, i Bah Burom, te nga sa shlur ban rung sha kane ka politics. I Bah Ardent i hikai i ong ba ngin lah ban leit sha paidbah khlem pisa. Nga sngewtynnat sngewburom ïa i Bah Ardent namar ba dei tang i ka nongïalam jong ka jaitbynriew hi ba hikai ïa ka clean politics, ba hikai ban leit sha election khlem pisa. Te por mynshuwa ki bun kine ki nongïalam jong ngi ba mynshuwa ba ïaleh ïa ka state ïa ka Meghalaya. Ki bun ki briew mo, te kaba jingkyrteng ba Heavingstone Lyngdoh u dei u briew uba khuid, u briew nongïalam ba shlur. Te hynrei u long u briew ba lait na ka bamsap ruh. Hynrei um lah ban hikai kiwei pat ban im da ka lynti kaba khuid, ba lait bamsap bamphong. Te i Bah Ardent i leit kylleng ka ri jong ngi ban hikai ki briew ban wanrah ka kdar ba khuid ba suba ban lait ka bamsap bamphong. Ngai ma la shongthait na kam te hangno shu ïoh pisa ban leit election mo. Pyndet society ba ïoh hadien ba la pension. Te nga hadien ba la i Bah Ardent la i por nga ban shim shi bnai ban rai ban join sha kane ka party ban ïa election. Te i la ap beit ïa nga bad hadien nga la shim ka rai hadien ba la sylok ïa nga sem bad pressure thaw te nga sa shim ka rai ban rung sha kane. Bad hadien ba la rung ruh, ym dei ba ong ba shu rung namar kano kano ka shuki ne ban lum spah ne ban, kumta ym dei kum kata, te nga kwah ban rung sha kane ka long ban shakri ban ai kti kamon kti kadiang lang ïa u Bah Ardent bad nongïalam jong ka party ban pynkhlaiñ ïa ka party ban kumjuh ban shakri sha ka party. Kata dei ka jingthmu jong nga ban rung sha politics. Ba la rung kumta ruh, hynrei nga sngew ka long kaba eh kata. Ma ngi leit tang da ka bor jabieng ka bor met ban pynsngewthuh ïa ki briew. Ba hikai Bah Ardent. Ka dang i wan na ka por sha ka por i wan, ka bor ruh trai Bah Ardent i wan sha ka thaiñ jong ngi, te Bah Burom. Ngam lah ban kren. Ïa sha kawei ka jaka, ïa ngim lah ban leit than sha kawei ka jaka, kham bun sien wan sha ka jong ngi. Te ngam tip ne man lehse ba ngi dang thymmai kane ka kam, te ngam don experience bad kajuh ka por bad shai paidbah. Hynrei da ka jingïasaid jong U Blei nga poi sha ka thong. Te nga ai burom sha U Blei bad kumjuh i Bah Ardent ba la trei shitom. Te ngam don kano kano ka mo ka pisa ban sam ïa paidbah. Te kata kan ba mo ki leit sha paidbah khlem pisa. Hynrei ka jinghikai jong Bah Ardent nga la trei shuh paidbah, kata ka mo leit mo ban ngi trei ne ka bakhuid ba suba.